Haswa ban sedang ka video bag ngakerpat ya pi ban pin subscribe ikan ka channel kanang ban pin yo iki video ki ba pher na kan ka channel khobre sibu maruk nga ong ye pi la da pi le yalap election so bahasa ban ye keli teng pi ubadan haka bor pi ubadan haka sarkar pi ubabat lut yo shabi talakam kut talakut ki kim jong ka jalami khalaya keli teng pi shait pi klan pi li ti astar kan nusin sisnem kan no pi lut keli teng kom tama taka de jing kwa jong ha te upat ba ru haban jubab kan unong ba kata sen mah upat barum dei ban aili ban aijem namar kaban kong hi haka jalami khalaya ngasio bakar badan kam ka de ka hospital mah ke hospital ke babiang haki hospital sarkar ke de ban long ke babiang ke nadu ki caka isumana du ki mission kor ba pher te kata hai te khublai shibon ya ke jingkal laba mujung itu ikong ma ibala paidbah haka MP ru te khublai shibon ya ke jingkren jong i te nang ni sakhamat ngait ba ka jing lab election jong ka party NPP hi kan long ka ba thamai bat ka ba shai ba kan yang halor kanong rim kum ka taka breu kum ka taka NPP ka badon sisa ka taka bor bahkan keli teng no yaki paidbah pia shait pia klan ni em pia bamda kum ta kan nang ba upat ba un pan pau ya ka jingduk ngait banangi baro ngidai ki bru ki batrai shitom handai ka banung kong hi ka jingduk ka bahir kardo yang asem ka debit na ka daw jong ka jing pang ga jing shitom te tangkum ni shwa khublai shibon ya ka NPP namar banani sakhamat ka NPP kan yang no haka takanong rim ban ya lap election ban keli ya ki por ki bala lej ban keli ya ka por ka bala lej kumnu phi long kumnu phi yaman te khublai shibon